ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Chief Executive Member Jong KHDC uba penyat sing CM. Ula penram ya ki seng san perthai ki batmu ban penthop bria ya ka council hakapor bapelong ya ka Monolith Festival. Habakaran shikla pathai kubor uba penyat sing CM ula penram ya ka jing pensa priang ya ki kubor lamler ha ki social media da ki nongkrshan jong ki seng san perthai bal abenrap ru ba ka ni ka kubor ba pensa priang ka di ka kubor lamler bat ka bamdan ya ka jing shisha. Kendiak na syukwa ban pensnow baki mi ki media report menin haki social media kamde media report ki social media baladon hana kita ki kata ka jing don kita ki items ne ki merchandise jong ki political party bala de hangni renga syukwa ban pensyai pi baro hadin bangla yo gitu ki social media ngila pha ban page ban pha ban check Henry kam shimlap badan kum kita. Dekani kadeka ka khubor ka balamler ka bathop lani kita ki fake news. Bat ka baar pan lapen iru menen ba haki social media badan ki barwai jingrai jong ki political party. Henry kaniru kam don satya namar ngidon 24/7 ki media team jong la jong ba cover ni mdan kum kata kaniru lalap ba kadeka jingle thop jingle butu jongno re jongno they but kaditang ka fake videos fake report media kiba mi menen te nakaliang ka jongi kuman shupentip baka Khasi Hills Autonomous District Council ringkat jing trelang ka sarkar jela ngi penlong ni kan ka Monolith Festival ban peni ka jing ruspa jong ka jat penriu jongi bedi riti dustur ka baar pat ban wanra ya ka jing ya teli hapdeng jongi kum ka jat penriu ka jongi ngem da khen pidei nakanu ka shnong nakanu ka dong ka thain nakanu ka hima enre hakum ka festival hakum ka sngi ngi sno ba baro ngi wanlang haju da kawe ka jingmut kata kalong bangin ya don ya kamen siam jing ya teli bat ka jingi e para mangi wat ru kumju ru wat hakani festival ngilai i babun ru ki jai penrio ban ki wei ru ki jela ki wan shimenta kum naki Autonomous District Council nane ki Autonomous Council je ki wei ru ki jela kum na po Tripura na Karbi Anglong na Dima Hasau bat ki wei ki wan man shimenta ki don ru ki group ki kenhun ki bawan ban ya don bentah ni kum na ka Mizo Students Union ki wei ki badan Shillong bat ki wei ki para rulum ki jungi ki wan ban sakhi kanika jingile kemen lang ka jungi kum ka jat Khasi yang aso ba kani kamdei bangi wanra ekajing so pher seng san hima sima henry ngi e no shadien kita jingya pher san hima sima rekum ka jat penriu ngi so ba kum kani ka por ngi de ban wan lang ban ya teli ka wei ringkat bat ka jing scam ban long United ban long Italy bat daga jingi e markelia te kani de ka ka bangi kwa ban penpau hakani ka por nakamenta jongpi baro ka imat kadon kum kata ka jing persyang ban hapdeng ka jing ya teli kum ka jat benriu mut wanra ya ka jing karya hapdeng jat benriu dak ka jing persyang ban wanra ekini ki political agenda ba hero hani bat nakaliang jungi kum ka dis council ngisro ban penrem jur yakum kini ki media videos neki ki dol ki ba fair ki ba mi agni gisni ben pencap burom yano ino tengah ngaso ban kentu yakini ki political party su sobha ba pidei ban pej bha ki brio le jong pej bha ba kinam ya penmi kum kini nama teng ka longkam internet show kidon ki political parties ni pej ni gisni man ha ka jingilang kilek ban duai kilek ban kuliah nak tin jong play show ban sedang jingilang ka ba internet henry penban haba kum kini gisngi mi deki kubor ki balam ler hato ki ya kershan ya ka jing shna video top fake videos ki kershan mo ya kini ki jing shna video lamler ne ki bashu top sudah baro nang asoba kani deki ka bangim la ban pediang te kani nginam ailat ba kum kini ki jat brio kum kini ki jat political parties kin pharia ka jat benrio jungi om tang ya ka jat benrio nrei wat ya ka jelame khlearu
tekani ka bama bha te nang ne shakmat ngi kum kan council hadin ka festival ngin shong perkhat bha habedip kini ki ba sedang banmi kharei menta haka imlang sa lang jungi tang deki YouTube ki ba penyas jot ya pra mengi penyas new pra mengi tekani ka bangi mlak ban dia